Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajing liat bat jing pen peraya ka Ïingsah Barim Myntri Rangbah ya kabala jutip kertengkum ka taraghar kabadan mar persyabat kanan polok kala Sdang naduk kini ki khendiat sengi balala haba unong ai khubor la poi syakate ka jakala yu ia ka jingya jong ka kam bat liat ya kate ka yeng kabalong ka weina ki bala rim tam haselong bat ya kabala bu jing mudru bat penrung ha ka thop kum ka heritage structure hendrai haduk menta kampat syai ka sorkar kan tei da ka eipan ha ka ni ka jaka andala dap ban pen prana dong syadong kata raghar ka judai ka Ïingsah Myntri Rangbah ka jalla la ni kata ka official residence haswa ban pen kan ria no shaway ka jaka hata raghar ka dan kumba 3.7 acre la ban ka daw bah ka por balong lampang uba Charles Pingrop kala dan ka jing thmu ban chnai ka yeng dor bar thau an bathamai ha ka ni ka jaka Pause kata kala pulom no namar ka jing persya jong ki kattu kat ni ki kan hun seng. House nam arajar khandai ka high powered committee jong ka yeng darbar thawan hapo ka jing elam uba Charles kala pediang ya kate ka jaka hatara ghar ban thau ya ka yeng darbar bathamai. Nagalyang ka sarkar ru kala dap IT ka yeng darbar thawan ya kate ka jaka. Hendrai wala ki sengi badan ha ka shatri jong ka steering committee against murder of democracy lani SCAMOD kilap diang ye ka jing thmu kila dan pat ki wei ki bala persya kini ki ba persya ki kan thop ya ka informed conscious and responsible existence limpong ki seng kan thai Meghalaya Women's Alliance Youth for Change Sinjok ki kan thai Meghalaya State Council for Child Welfare but Shillong Mahila Majlish Kila aida ba ka jing persya ka jong ki kalong balada te ka yeng dor ba thawan ka saudong saukun jong ka jaka kan syak ta ajur na kalyang ka aiker kala led aisendon da ka mokot duma ha Shillong bench jong ka Guwahati High Court ban ujor persya e ka jing thmu banchna ya ka yeng dor ba thawan ha ka te ka jaka ha ka jing lot ka ba shispa khatlai klor ya ka jing thmu banchna yeng dor ba thawan ha ka te ka jaka la pen sange no bat ha usnam arajar khat san pan ka sarkar jilla kala pen bana ba ka tara ghar kan long no ka jaka na ka banta ki he ki han ki bawan na bar la ne ka ta state guest house से डैमेज हो गया ना इसके बाद ये पूरा ड्राइंग के साथ बिल्डिंग बनेगा नया बिल्डिंग बनेगा वो इंजीनियर ड्राइंग देगा इसके बाद अभी तो टूट फाट हो रहा है ना तो ये सीमेंट का बनेगा आरसीसी बिल्डिंग बनेगी कितना स्टोर ये तो सुन रहा है 3 लेकिन ड्राइंग में कितना है 3 बोल रहा है हम लोग ऑफिस में है ड्राइंग देगा उस हिसाब से बनेगा अभी तो पहले टूट फाट का काम हो रहा है पूरा क्लियर होने के बाद ड्राइंग आएगा इसका Tarik lagi pemperane kaya. Kamu kin sina pat man tay kani kin Gila pempera mentah kisna kan, kisna thamai. kanu mala kin sina krai. Kumno kan malah tu ya si ar malah ya. La dor kom skem su. La bun ba bejot teh. Asyik khnar ni. Lamot thamai mentah teh.